Hagajinyo jong kajing don ka Jingkyrpad ka bosyong nong rim ka banlong ka jingmentoy yaki samla watkam ka Meghalaya Industrial Development Corporation Limited MIDC kala Shimkhia ya ka Jingkyrpad ka VPP-YW ban Pynkynriah no ya ka Thoh Eksam hakakat sauterik rempang araja arpun riu. Kini ka jingpen kala ka wan hadin jong ka jinglet yakendo u Vice President ka VPP-YW uba bet lum lang nong bet yo MD ka MIDC uba DD nong mali. Jingkyrpad kadai nakadaw jong jingitengku jong kapor Thoh Eksam jong kito gibatap kam haka DSC East Khasi Hills District nakabenta ka post sweeper but cleaner but kito gibatap lang ha MIDC ya ka post driver. Hagajingpen bana bagajing sam yaki admit card la syam baka DSC kabut tarik haka kat sau tarik rempang arajar arpun riu but kapor kendai beje hado kat wei beje menstem but ka MIDC pan kabut nado shipo beje hado kat ar beje shiteng sngi. Kum kajing Shimkhia na kaliang UMD hakaju hi kasngi ulapen mi ya kajing pen bana ban pen tip syabaro ki samla Thoh Eksam kam driver bai kapor lapen Pynkynriah no sya kashi beje no phai sngi hadu lai beje no phai sngi om shu kum balapen bana kham haswa bat kasngi kandai hakakat sau tarik urempang arajar arpun riu. Hakaju kapor lapen tip baka admit card bat ka jaga Thoh Eksam kan long bet kum ju kum baladap ban pen bana. Na kaliang ka VPP-YW na kajing yo priang ya kani kajing tip kalapha kajing ai khublei show MD ya kajing Shimkhia jong u badru ban kitbok yaki samla Thoh Eksam bapher Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya